Ni kadai kedudasyan Meghalaya bat ipdiang sengobhai pi baro syakatup kubor menta gajan mir. Nakaliang kedudasyan ni ai kublai senam thamai besuk ipi baro. Syaban pa shigi kubor ki babania ngini pechwa yakimat bakongsan. Pelaj pajba ka sorkar pedeng ya ka One Nation One Subscription Scheme ban ai jing tip ke babania ha ka bayadei bat ka core digital. Palat lai pongot kinong jingi kila rakhe ban pediang ya usnam 8,000 arposan daga jing ya jingi ha crinoline swimming pool ha kapor shiteng senya. Pediang ke sorkar Jawa ya usnam thamai daga jing saat ding ki jing syat bat kecing thang ya ki bom pataka. Bat yora ka Lightcore SC ya ka nam ladu ha ka Lempung Women's Football League 8,000 arposau da ka bapen rem ya ka PFR Academy da ar lanot. Ki kubor ki babnia. Ka sorkar kala pelaj pajba ya ka skim One Nation One Subscription ka ban sedang nadu menta kasni. Kani ka skim ka temu ban ai ka cingtip ka babnia bat ka bayar halor rensan. Lakmi lenti ba kani ka skim kan pen mentoy ya ki kena pule ki nong wat benia bat gi jaka pule ha keleng kari da ka ba wengno ya gi jing e ba bun chaj bat ban pen tikna ban pen yo ya gi jing nang cingtip syabaro. Palat chis pa pra kulur ngut ki kena pule na gi jaka pule bala penyai da ka sorkar ba kentop ya ki skul ba bat IIT kenla ban yo lat ban pej ya ki research paper bala penmi ha ki kubor bapau nam ha ka perthai. Kumbalai pongut kinong jingi kilaya shimbenta ha ga jingi ha ka umtha ha ka por shiteng chenya ban pediang ya usnam thamai ha crinoline swimming pool. Kani kalong kum shibenta jong ka midnight bath event ka ba arpho nyo bala penlong da ka forever young club. Kani ka Lempung kalayat mentala arpho nyo snam kanthi katmu ban kantiu ya gijing mut baskem da ka ba penslor ya ki briu ban yale persha ya gijing e bat jingale bat ban job ya ki uba Michael Sim unong penlong ya kani ka Lempung ula batai ba ka ching mentoy bangiyo na ka basum ha ka umtha ka kantop ya gijing ya bet ka snam ka pen klein ya ka immune system bat ka penduna ya gijing thait bat jing khuslai kinong shibenta ki kantop ya ki khna bat ki bala he lasan bat ki dap da ka jing kmen ban yo mat ya kani. That swim started 27 years back, and the objective of the swim is to encourage people to start to welcome the new year from the very first second in a very sober way, and praying to the Almighty to give us the strength to face the challenges of the new year. Because just dipping in this icy water also is a challenge. Basically, it's a mind game. Once you set your mind to do it, you can do it. Usnam 8,000 arposa ula kutno da kajing penlong ya kajing lek kemen ha keleng ka sor juwai ya ka bala sakhi da ki nong shong shnong na ki dong bapher ha ka por jan mit ki dong bapher ha juwai ki la dap da kajing sngo bha bat kajing pen kre ya ka chakas ading ki paj ba nadu ki khna ki samla hadu ki bala temen ki la pen kre ya la di ban ya don benta ha kani kajing rakhe da ki jing put jing tem ki jing shat bat kajing thang ya ki bom pataka henen kamit ki dong bapher ki la yasno ktilang ban yashat yakmen bat ban ai kublei ya usnem 8,000 arposau da ka ba ap khmi lenti artat ya gijing wan usnem thamai 8,000 arposan ke ei ka ba la penlong ya ka sor jowai ban pau kalong gijing penlong ya ki program ba pher ban pediang ya usnem thamai ong uri rang ba na jowai uba ar lamari bengi ju pendon kami ketin kut slim new year ban ngi bam do ro ngi bam do kut slim ndai bangi bam do new year wat kata ka dai na do gi porim te jing sha long ba ka ni ka kut slim ka long ka ba don kam ba namar ba hangi na ong ba tang ha juai ba ki don ya ka ni ka kentin kut slim term pi da ka pareng
Dekat perang ya kan dekat live away. Kam dai ka kusnem, kedai ka New Year's Eve. Ha. Wat kedai ka snem thamai wat ban pentikna ya gajing rakhe ban pediang ya usnem thamai bakan long ka bayat bet yat renti ki pulit ga Meghalaya rengkat bat ki pulit penyat kali ki labu ya ki checkpoint ha ki benta ba pher ka Shillong kum hadisi office Rilbong polo bat ki we ki jaka ban pet ya don ki nongnya kali ki balabu aj bat ban pentikna ya ki nongnya ar chaka baken phong ya kaching da khli nalor kini ki checkpoint katanat pulit kala pinjer ru ya kajing pahara hagi jaka bayalang pat ba kum ha police bazar laim khra bat ki we khnang banyada na kinu gijing ja basngusi bat ban pentikna baki nong le kemen kenla ban pediang ya usnem thamai da kajing suk jing kemen Halor ka jing yo jing tip na kilat batikana ka ken hun jing ki pulit ka ribhoi district executive force kala penlong ya ga jing khanra ha khat sanmer GS road ha ka ba kila yo ban kurup ya udrok heroin ubakhia arspa san phozao point iwe hinriu gram na uwe ubriu ubakerteng u ek ramul hussein ubadon lang bat arngut ki we pat balatip kum ka nihar begum bat ka manjuara begum nalor kani ke jing yo kurup Kibor badekmi kila yoru ya kapisa san phopra hajar laispa prapotingka bat sautli ki mobile phone la kem ya baro laingot bat la pengat yaki hakiken don an la penlong ya kaching tokit banlap ya kaching don kti jongki ha kaban shalan ya udrong Khnang ban pen klan ya gajing ai jing sumar bar gajing la ka biomedical research ka skol ba nehu Shillong kala yo pediang ya gajing rap pisa na ka sarkar pedeng ka balakot khan riu point san klotingka kani ka long shibanta kum gajing rap pisa ka sarkar ban pen klan ya ka karkhana jong ka kot ka khia ban penduna ya gajing shania ha gajing rap bana shabari an pendan kam ya gani gajing rap pisa ban ple ya gajing pule bathamai baken thop ya ka master of technology program ha ka medical devices pat ka diploma ha gajing penmi ekitiar sumar ki babha kini ki program ki thmu ban pendap ikijing dawa ye ki nong trai ki bala depen tibet ha kalyang ka koi ka khia Ikong arena hinyota nasyala ilapen bana yala karai ban aireng ha ka election MDC kaban salong na kabenta ka KHASI Hills Autonomous District Council nasyala constituency ha ka jing ai jingkren shekinong pathai kubor ikong arena ilapen pau bakarai jong I kalawan hadian ka jing amir jing mutlang bat kinong kershan jong I ha kini ki khendiat smi balaleng ilapen tiknaru ba in aireng kum ka kartong simen Hakajuk kapor ikong arena ila pentikna ikipat ba chong ka constituency jong I ba lada ila syachit inbu hakmat ya kabha kamiat chongki bat ia krenru halor ka jing balai kendu deki kenthai ha ka imlang salang bamenta Ini ide isien iba ngapan kajing kersian barat ba napi inong snong hadu iwei pa iwei nadu I hybrid nadu kilong pa ki kun samla kersian ya kaya sisien ailat ya kaya sisien bahkan mi ya kanong rim ka baklan ban kan trei namenta jong pi namar ngayeng ban syakri hok ya kipat ba ban ngandon kata kajingnya burom pamar keliang nya idon kambaha ha kani kathan bat kadong kajongi kublai shibun kublai syajargo Vice Chancellor Kanehu Prabha Shankar Shukla Sashisin ulanang beteng ban penjalan ya kajing shim shuti jong hadu ka khat artarik kelalengkon haka email Professor Shukla ula ong ba lada dan kam kerki hakikam puli puthi ni karukom penyat ya ke skol ba registrar ula banyakren bat lengba ka phone ka online lani email Komban syukudau baka syuti penjalan jong UVC kanihu kalakot nadu ka arphau khandai tarik unok pra ka komiti bakentop ya arngut kidukhat balapau dakatanat puli puthi kala pan ban penjalan por khat sansngi haka khat arphau khandai tarik unai wieng ban IT ke jinglap chongki ka tarik bakhadu balabu por kadai haka khat lai tarik unok pra ulat kajela UCH Wijaya Shankar ula pli pat ba ya ka muira kamukan ka korpasa lani ka chaka thangbriu
หาเท้าทางสติโจไว้หากะไลโพตริกอุนอปรายากะนีกะจักะละเตดะกะจิงกะชานปิซานากะโอเพสเตรกัมจงอุลัดบัดนาอู MLA กะโจไว้อุบะไวลัดมิกิชลากะนีกะจักะกะลองกะบะกองสันตัมเอนากะเบนตากะกุรnamar kalong kum kacaka bu ikish ieng basa jangki ba iet bathon nadu handai hinthai hagajing ajing kren jong u Vijaya Shankar ulapan pau ikijing snokmen banyadon bentalang hakani kasngi bad ula banjur ru baga Giant Hills bad gajowai kirius pa hakabayade bad kiriti kolshor bad kirukom tenrai. Very grateful and thankful to the Kurpasha community for inviting me on this auspicious occasion to be with you at this point of time. We need this kind of programs to know ourselves, to realize ourselves what should be our commitment, to build up our society and give proper education, moral support to the coming generation. In that way, if at all we have to think, take decision, this kind of programs going to help in a lot. Kalatkor SC Kalalong Kaladu Jongka Shillong Sports Association Women's Football League Arajar Arpusau da kabapenrem yaka PFR Academy da Ar Lanod ha first ground polo ha usnem Arhajar Arpauar bat Arhajar Arpulai Kalatkor Kalabat yaka kerdan kabaar kinong job kilayok pediang yaka cek kaba Sanpau Hajar Tingka na ka SSE katba ka PFR kalayok pediang Arpusan Hajar Tingka UMDC uba lambor manyang ulalong uwe na kirio pau kmat ubalaya don bentalang hakasmi khatdu jongka jingelek kai football jongka SSA tournament arajar arpusau haka program sam khusnam ka ribahun shisha klasha jit kum ka player of the final katba ka nisilia majau jongka kenhun PFR kum ka top scorer mentangin tej ikijinglong jingman kasun beneng hatura Kajing kriat kalong katway degree Celsius, kajing shed pat kalong arposan degree Celsius, kajing sngam kahaw-haw kalong henriyo na kashispa, kasun beneng kanrang hakibabun kicaka. Habapai pat shanong ba shilong, kajing kriat kalong henriyo degree Celsius, pat kajing shed kalong kat henriyo point pra degree Celsius, kajing sngam kahaw-haw kalong henyoposan na kashispa, kasun beneng kanrang hakibabun kicaka. Habapai pat shajowai, kajing kriat kalong hinyo degree Celsius, pat kajing shed kalong kat pra degree Celsius, kajing sngam kahaw-haw kalong henriyo po na kashispa, kasun beneng kanrang hakibabun kicaka. Shuaban poi syakabakut jong katup kubor, ngini pet biang sashisin yakimat bakongsan. Pelaj pajba ka sorkar pedeng ya ka One Nation One Subscription Scheme ban ajing tip ka babnia ha ka bayadai bat ka core digital. Palat lai pongut kinong jingi kila rakhe ban pediang ya usnam Arhajar Arpausan da ka jingi ha crinoline swimming pool ha kapor shitang sinya. Pediang kasor jowa ya usnam thamai da kajing saat ding kijing shat bat kajing thang ya ki bom pataka. Bat yora ka Lightcore SC ya ka nam la du ha ka Lempung Women's Football League Arajar Arpusau da ka papenrem ya ka PFR Academy da Ar Lanod. Te paralog katungila poi syaka bakut jong katup kubor jengi mentaga janmiat hadu bangin daya syambiang bat pila syai kesngi kublai pi baro.